pas dong ki basak ma jadi tapi basak man nong kei ka kam ka bang tapi sanu fin lek ku belong di rabas nong ya ku lay rabas nong badam ka ni by father reverend James Jones balong ke balong mana balayalam ini ki long de ki wei de kita ki balayalam ki ban pek ban pek itu ki kon rang ni juki ki ban ai kata ke jing kersang ke jera apa deng jang ke tunjuk jing ke bangi ai ku play fi pada lengkap ki wei ki gas ke dong ka ni ai ku play lang iki namar ka por ni nom la pan jer ke teng ei tang ko wei ngas pa ban ai ki ken tien ka to kan ni bakan mau ya fi ki kon jong ki ki me ki pa ki badon hak ni ke snong ka tan masa ko jong ni kan mau wan me sai lai ki me ki pa kila kit kila bai pi umre ki haban ki san ma je ban le sibon ki haban ya kan mau ki bra pi wan me ki haban yang han ki ki jing kam ban pe ya pi chelo ki kon ki da wan dong so sarong ba ki au ya pi wan dong sarong ba ki li on ya pi wan dong sarong ba ki pen biang ki ba pi ong ba ka dei ka kamram jo ki kan mau tang ko wei pi ru pi saya ya kan ka len pi pin sarong ki mi ki pa ba pi na ma ya ka to ka ju ka jing ye but hangta pin second to benri no plan kan ni ke jin ja jong kini di pa bar kata kalau long ka por tu dia aslam pladia pala saya ngali war ki ni pa saya ngali pan ma ki kala don sa ka jaka ka bang jukon tang di ki